haba pi ai show play haba pi ai ke show play ai ya ga best tam ai ya ga best tam pi kene kan thai Simon le yu u khot ken yu Jisu u khlam ai ga best tang ka umrum pun kre tang ka tawelum pun kre ka jing bam ro kam de ga best khum le kam ta u khlam le ru em ka best yu Jesus Christ why yu Jisu ka balong normal lening la banong sakawi ka bakam khor le why Jisu ka balong third class ayo play ka best ta me ka jim ko jongi ko male ka ni kan thai ko mong fi mana ngi pat menta ki don chibun ki best ka jim ko jongi u play one fourth position u play one second position we play one third position ha ka jim ko jongi te we na ki Pharisee u la khot ya u ba un wan ya bam ja bat u bat bai tu mo ti don kam hang tu don kam hang man kan mau na ni story ko long bala khot yu Jisu sha yeng jung Pharisee ban ya bam ja kum ta te u la rung ha po ka yeng ta Pharisee ba la shong shania ban bam don kam hai tu artli pha ban bat ba ko we gede wan la khot yu mun bam ja bat ka ar u shong shania ban bam kan mau kini artli mo na ni khot ban kong bang puli menta kan mau kini artli namar kan ni background jong ni ka ban se puli bro to ki boyo semua nang teng lang tu ro ka breu hakata ka silong ka balong ka bapok haba kolektif ba u shong shania ban bam haying uta Pharisee kalawalam ya ka dabi alabasta kajing penslet kajing slap to nang ta nang ni pisu kemau kadang kan thai ha ka benda ban kong khot ba lai pun ru puli mane kemau ulai bam ja ha ka yang ru Pharisee bat kum jo u shong shania ha ka khot ka ba lai pun yo pia ban kemau kolong ba kadang sangoi ka bre ko ra ya ka dabi alabasta kata ka pia ban kemau bat hang tu ka yang ha ki kijat jo nasha din de na khamat no kadon kam ha batip itu balik ke yang nasha din ka yang hajan jong Jisu nasha din to kada yam kalastang bansat ke kijat jong da kijing jau umat bat kalanya da unik re jongka bat kalado ye kijat jong bat kala pensle ye ki da kata kajing sle to so mangin ya cha phrang ban puli kan mau bang tu kadon ka kan thai ka la nyoi ka kum ko pop lani ka nong pop katip bo Jisu wan cha ka yeng jong tang Pharisee kali khnang ban kendu karena kada bi alabasta kani kada kicik pensle ni kicik ubi ma dabi alabasta kada kicik ubi ka barem dor ka ban suyo i background kan itu dabi alabasta kani ka dabi alabasta blok ni kre nang kan thai ka song dor kum shisnam ha jing shadon ki bong shisnam dan ki bong shis pas ni kada baduna pelat ban bela ban yo thit kani ka dabi alabasta ki si kamut ka rem dor hado kata kata kani ka jing ubi ka ba kani ka breu kala the haki kijat ki jong Jesus Christ ti kai ka bang yo i kalong ka kasai de kijing ja umat kanya de we de nyu kle ma bat hang tu artli ma kasai de kijing ja umat kanya de nyu kle jong ka wat kle de tu artli tu don kam hang tu ru to nang ta de undala itu ke bat kaba ulu kani kabriu kaba kta ya u ba kolong kaba pok to hang tu phia ban su thu ba uni Pharisee một ta u Simon ma ba i tu jong uni Simon u i thu bai kani kan thai ya kani kan thai ba long nong pop i thu ba namar boleh wong hala ka donut la de ba de nong thu pa một Simon wong la de sa nong thu pa u di bentep ba kani kan thai kadi kabriu ka pop Hanai mut hang ni u artatien mo Jisu la se de nong thu pa kata kadi ji artatien ke jong oh namar boleh u Jisu tip ba kani kan thai kadi ka pop ba kawan kata ya u la ni kawan nyat ki kijat ke jong Jesus Christ to bat hang tu ban hapan ke mau kadi ba u Simon u tip ba kani kan thai kadi ka pop la ni kadi kita ka ong manes khamat ngal ong pi kadi ka breu ka klem ka breu ka nuti la ong ka to nang ta ka khat ko sau pho to peteng ka khat ba ar sau phui ro ka du kala di ba peteng lang ka tu uwei ulong airam uladon arngut kinong kitram uwei ukit ramsan pateka uwei patsan kho te haba kim don ru ban sin ulama ya ki baro arngut namar da to uno na kita uban kam it tam
ya Tahu Jisu ringdur nang tu mau. Payang tu ke bahasa kalau ba, uniu Simon dak perkat dak dok nut. Wong ada uniu dia nang itu lupa, udah ban tep. Bahkan dia ke beriu ke dia nang pop. Jisu uyo ya ke perkat ke dok nut. Kelam keren, kenapa hang tu kelam keren? Namar ke dok balai pau. Te haba ta farisi ulah khot yo, ubala khot yo Jisu, ulah yo ulah keren halade, ukran halade. Mesti keren lah jong ani jadi ba. Sunta no ba mau kiba kia keren bat ubriu ne ko briu kiba im ke baca klia ni jadi ba tip ba long tu try keren lah ni keren apa no Simon ro keren ta hala di hani Jisu pat upule ya ka jing perkat ke jong ni Simon wong ko Simon ora da ka nuksa wong Jisu la itu Simon ko Simon ngadan e benong hame te Simon waktu itu mau kenrat ke imam dan menyetu Jisu ada ka nuksa ka tu ke di on ka parsi wong dan we nong ket ram nih, berudan arngot kita gibri kibla shimram na te we shimram san spa dengka, we shimram san po dengka. San po bat san spa ye per ma. San po bat san spa. Ini sung tu he san spa ne he san po. Te Jisu wong namar kata hadin ba uni unong airam, lani uni kunrat ba airam. Ula airam yaki bat wong yaki ba hadin ba kila de ban siu no andre ki khlem pala ban siu tu wong yaki mle shu, nai siu shu. Ma nai siu shu ya to karam. Ngalak maaf na tu karam ke jong pi tu Jisu bu jeng kli ni Simon wong uno ban kam mau uno ban kam songu sibun ban kam ngi sibun ayau tau konrat utau boyo san o ba sha maaf san thurun ka ni sha maaf san spa ka ngat rai ni so thu ya tau Jisu ong ban ngiru ni so thu hi komot tikna ba bo Simon dong utau ba bu ma san spa nama ke san spa ya san pho nai yo Simon ru juba kum ta tau teng tu khot basau gue Simon ulaya tu bat ula ong utang ngamut ubarayo map ya keba kembun uti ula ong tau mila bisa kebade tu kan subang jai ke jing jubab ni Yesus Kristus dai Simon wang mau yo tu Jisu tang lo map sibun deu tai ken mo ban kam mau ban kam songu sibun nang ta bade ban kam sibun tu Jisu wang mila bisa bade Simon mi bisa ke bade ha ke jing pet jong me ro ka dai ke ba mi ong ta khot pasau sao Manaba ulah pai syarata keberiu ulah ong hau Simon. Meyu ini ne kami keberiu. Na babung hapo kajing jongi. Te memshem na ai ya kikjat jonga. Handrai kani kala sat ya kikjat jonga da kijing jauh mat jonga. Bakalanya da unyuk li jonga. to pateng lang tu khot bersedia nang madang lom pateng tu kuju La ai kajing jauh yang handrai kani nado bangalawan hapo kamshem na keng no ko mo ka bando ikijat jonga memshem na pensle ya ka kri jonga da ko umknyang handai kani ka sle ikijat jonga da jing sle to la biang so ka to hang ni Jisu jubab yo Simon bi em ka jing tu khana ka pateng na don dai na khmat da kani ka nuksa bu Jisu yo ni brio uba airam mat kini arngot ki bala syaram ngula la maaf no ikram ke jongki wong uta ba yo shibun ba sya shibun karam un kam su shibun namar balai yo maaf shibun nai kata ka dei bo wong tiu Jisu ra kani kunuksa wong ko Simon ngalawan siyeng jong men adu mene tangko man sa kijat mem semla ai kani kentai kele kuno kala sa iki kijat jonga da kijing jau umat mem semla ai ka towel banyat iki kijat jonga le ne banyat yang abang ya nanti ka bajengai hanai kani ka towel kala sei la ka jong ka towel ke jong ka towel ke jong kali ka bakam no kuno ka ba sya kenpo anu kata se ukran ni kani kalau lo jong snyu jong ka pelai jong snyu ba nyat iki kijat ke jonga nei nang ka pade Usiman ukhot Jisu ban aya ka ba menri kani kentai kala yai do iki kijat ke jong Jesus Christ ka ba po adu kata ka ba ka kala le memsem na pensle ya ka kli jonga da ko peniang hande gani kente kala pensle ya ki kijat ki jonga da ka jing sle jing shisha habuan ka utau gas pem shakman ma de be invite ma be khot Jisu habuan kat ko rukom ka jing ki jiu parisi de uni Simon de parisi ko de jiu ka rukom ka jing ki jiu ko lang ban pensle ya ka kli ko jong breu da ko peniang henry wong memsem la le ya ka taru ko Simon re gani ka breu kala pensle yang ada ka jing sle kamut awe kente lam dong da ka dabi ala sa da ka jing sle ka rem dor hado ka ta kala pensle te mimut kum no ko Simon teng ya pe ya ka dekat ka babut nang tu nginyo jing sha shu dekat ke besau ponyo na ba kumta nga ong hami lama ikipop bapun jongka namar kala ichibun dari itaw balayo map hindiat u
kindet. Oh, betul. Lama pop jumpa. Kita tiba di song pamlem baki la sedang te ban ong halade. Une ubama ka ya pop te ula ong ha kata kabrio ka jinget jong ha kala ban im ya ha. To kile ha ka basu. Pi karukom bishar hang ni ka bapher bha. Kumno jisu bishar ba kumno Simon bishar. Simon bishar ong ni kenthei ka dei ka bapop. Kamla banlong ngalungo bale ni kenthei ka yorong yang Simon. Kat mang pulering ong kumno ni kenthei ka yo benrong ha ka yeng jong Simon. Haba ka dei ka nong pop kabla. La ba ong la sak kentai. Namara ka jingpet jong Simon ro udang upet da kata ka jo ka dor. Hane bu jisu bu upet ka ni kenthei upet da ka wei rukom pet pi ka jinga pher ko rompet. Kumno ngi bishar ba kumno blai bishar ka pher. Ka kenthei ka hoi ka la le ya ka jing bakla ka jong ka andre. Kadang ka men sim jo ka jing la kloi pat ban phai ban kla ka mut. Hane Simon ubanyo yela de bu long bu hok bu khoi. Hane long ready pat ban kla ka bu mut ani ban phai ban ai ka ba pha tam e so blai. To ka tu ka khot bu shadin na do sau pinyo, ne sau pinyo shakmat. Ka e ka bu jisu ong. Kani ka kenthei ka la yo map shibun. Kumta ka i shibun. Namara kala le pop shibun dai ka jing sha kala yo map shibun nama kala pop shibun. Me pat me la yo map tang kendet le sila badong mem shimla yo do ka jing map. Namara bale me nyo yela di me kham le pop. Takadaw namar bakla yo map shibun kala i shibun. Me pat namar ba me yo map kendet me tang kendet yang mem don man sai ki jat. Mem don tawel ban pengkrek bangan ngan nyak ki jat ki jonga. Mem don ko pniang ban pensle e ka kli jonga ka ni kenthei kala pensle da ka barem dor. Ti ka jing bishar ngi ong. Harukom bishar jong blay, bagurukom bishar jong breu ka pher bak labak. Namar breu upet yak ei ka bangi la ban i blay upet yak ei ka bangi ngim la ban yo i. Upet yak dot note jong ni ka kenthei ka bakloi bun wan hakmat jong Jesus Christ. Tong aku ban wan rak kelum yak ni baro ka jing puli ka jong ni dok mena. Kalau ong pi mena hakmat pher ban ken mau la khot Jesus ban bom ja. Ngam tip kumno ka ni kenthei ka wan rung jong ni ka yeng jong Simon. Bat ngapar khat le se ki Simon pun krek ka jing bam Jesus kam de ka ba bit ka ba biang. Lesu Jisu da kabam ka batam kan tai. Kata ka di ba kani ka kenthei ka layo i. Kata ka di ngon perkhat. Ta ka mut ka jing khot yu Jisu sha ka yeng jong Simon ka di ban penjak burom yu Jisu. Kam dei da bang ban ong oh de gas bangin pendan burom yu. La dei ban pendan burom yu na ka sedang burung ha yeng la de ban persai kejat. Ka jing invite yu Jisu ka yeng jong Simon ka di ban penjak burom yu Jisu. Kata ka di ka beningkong ka bangang yu i ka jing puli ka ni ka dekhat. Ter hadok ka bakut ka jong ka. Ban penjak burom yu Jisu balai namar Jisu la pau na ma ka ni ka por. Puli shakmat dai pen kia yu sipai ba shakri jong ba ni rong ba sipai. Nang ta pada ulah keren persya ya ki breu ki ba yang persya ya ka jing kai ka jong Jesus Christ ka jing kai jong Yohanes tampun baptis. Kata ka dei ka la pelong yu Jisu melong popular bat ka jing long popular ka jong Jisu kini ki Jew. Kenapa? Ki khot yu Jisu sha ka yeng jong Pharisee ban penjak burom yu Jisu. Ngangai skam ka kenthei ka yu i ka ni. Hakabam ka ba khot ru hakabang apek kam dei ka bam ka ba khot be u ban kum ta u gas ban ai bam ka ba kerpang hane ka jing bam ka ba lesu ka jing bam ka ba la tam kan tai lane ka jing bam ka bom dei ka ba best tam yo gas u bala sha invite ha ka yeng ka ta ka dei bala pen kre ta ka ni kan thei kam sun la sha shu kam sun la sha shu ka do not ka jong kan mar ka yo i ka do not ar sap jong ni Pharisee bat kini ki Jew baro ka bala slalem ba u ban khot cha ka yeng man ya bam bat u Jesus Christ kali rung sapo jong kana maka yo i baki pen kre yu Jisu dak ka balong duplicate nang ta ki pen kre yu Jisu dak ka balong second hand kata ka de baka ka yu i bat ka kwa ban late ban ai yu Jisu ka balong first class takada ka le rung sapo ngam tip ka yo permission kumno ban rung sapo jong kata ka yeng hane ka le rung sapo jong ka yeng namar ka yo i ka do not runar jong kini ki breu ki Jew ha ka to ka por bat aba ka rung sapo ka le kumno ya utau baki mut ban penjak burom ka pendan burom ya ka ba ka perthei kamla pendan burom yo ndan pala pendan burom kuma pendan burom ka ni kenthei yo Jesus Christ takada wong gnu Jesus ha ka ba kut jong ni ka khot wong shwaban poi jong khot ko san pho wong yi ka ni thei wong la ma ya ki pop jong pha bat ka khot ka ba hadien ka ba san pho wong ulo ong ha ka ta ka briu ka jinget jong pha ka la pen im ya pha tu lei ha ka ba sok ka jinget ka jong pha ka la pen im ya pha tu lei ha ka ba sok la ma ya ki pop ki jong pha Jisu yo i ka do no jong ni kenthei bodu i ka do no jong Simon yo i ka do no jong ni ki Jew ki bala khot yo Jesus Christ ban wan chang ni ka yeng ban ya bam lam pi kumong pi mena shakmat na pi kan mau ka wei ka yeng ka ba khot ya ki gas ban wan bam ka de ban pen kre ya ka dabor ha plau
Kadi bendon ke dabar hapelau, ka kadi bendon hapok jong ke dabar, kenang bala da wan ugas de ban sai hi. Kani ka rukom ju ki jiu kalong ba ugas ru sha invite ju sai hi ki kijat. De bendon da ka syakri lene usyakri uba kerpang ban pensai. Hande usiman ban penjak brom ju Jisu klem le kum ta. Mut penjak brom ju Jisu. Uklem le kum ta. Pi kani de ka ba kani kan thai ka yo i. Berapa ka pet ya kani ka sotu kum ka jiu ka sotu ba mla ban le kum ni. Tak ada aku lihat kamu ya ka ka bagi tumu ban penjak burom kapin dan burom sendon. Mdai bak ai da ko mdai ban pensai da ko yu Jisu. Handai ka pensai sendan da ki umat ki joka ki bakam kam kerpang. Mdai ban pensle yu Jisu da ko pniang ka balak ban yo na yo. Ka pensle yu Jisu da kata ka dabai ala basta ka baka perthai baro kam lak ban yo ko baka yo kani ka kentai. Makala ri kendong ya kani. Balong bala da di ya kani ka dabai ala basta. Kani kentai kelak banim kuma shisnem ye kelak banim kelak ban le yo le hat siu tada da ka dabi ala basta ka bakakan dia perkapi ya kata ka jingim ku joka ka bro shisnem kelak banim da kani ka dabi ala basta ka kole ban the ban pensle yo Jesus Christ ki kijat ki jong u ta nya shu seprang da kani ka jingmut ka jong ka ngila yo bat nang ta ban pen kre ya ka de ka kamlam jong ka family handai usiman ukhrim le kum ta na mar utmu ban penjak burom yo Jesus Christ. Nang ka pada ka second step ka bagi di ban le habawan ki gas hayel kadi ban penbiang ya ka towel di bandon hapelau hajan makadon ka dabar di bandon ka towel hani kan pen kre ya ka towel ru bau Jisu nya de ki kijat ka jong kan pen kre namar bandon ka towel ka kentai kong em ban ja burom e kun rat kat ni ngan law yu nyuk kli jonga ban nya de ki kijat jong trai pi ban law nyuk kli tang sulaw nyuk kli ha ki jiu mun shwa khmat ju ki gas la nyo ka prostitute Anyo ka nuti. Nomor balai kum kerukom juki jiu kedon haki history juki jiu. Ubala ban yo i ka kentai ban law nyo kli dei tang ukurim tang lok. Ba kadi ban law tang ha ka pon men miet ba ko don tang lok ha po ka kamera. Lani ki para hayeng e kila ban yo i ki para ki men ki pa. Ane dei ka brio la don lok mot tang ulok jongka ba ki kun jongka ki bala ban yo i nyo kli ubala. De ban te ba yo nyo kli. Bala da law yo nyo kli ka kum ki jiu ka dei ka nuti. Pi yang tu. Kani ka kentai ka law khmat jong ni ki pat ba kalau khmat jong ni Farisi tak daw lanang nyo susu ya ka ba kadi gabri ko pop namar ka ka baka kala le nalor ba kala sa nyo pa im lang salang le sin nalor ki kam ki baka kala le ru ngimtep na kala le nem na ma ki nyo ya ka kanong pop le sing la ban shim ya ka ba kala le ki kam ki basniu nalor kita ko la deble mentale khmat jong gas ka ba kadi ban sendong ma nyo kli ka law sendong bam dei ma kalau ka nyat sendon iki kijat kadang ke jing ong le ha history ju ki jiu la da ubriu shem ya kani ka kum ki jiu ma la da ubriu shem bakal lok ka jong u ka pelai us nyu hakmat jong porlok ula ban divorce direct ka tausi entah kadang ong mena kadang ba ki jiu la ban divorce direct ka tausi hi nomor balai kala penle ra nyu lok da ka bakal law yu nyuk kle hakapor ba ulok udan lene hakapor ba kidan ki parlok ki parajor ni ki bahayang sam kidan hajan jong ka ma ban le kum ta tak daw ong phi mene ka ba ka culture ju ki jiu handre kini kentai kong ngakloi ban ino e ka culture ban le e ka ba ki kini kim le namar balai ki mut penjak burom yu Jesus Christ kong ka ba ba ngajak burom manga ban ka bojak burom Jisu pi kadi do no jong ni kentai ba jak burom manga ki mat ong yang ha kum no ba Jisu nyok pendan burom nomor balik kimut penjak burom Jisu hakapor bo Jisu dan ka yeng jong Simon to artling long mene di bendon ke dabar di bendon ke klempen kre ya kata di bendon ke towel ki klempen kre ya kata nei umdan towel umdan umdan dabar nei sak jing bam ka baki pen kre ngong hi mene ngej kem kam de ke jing bam ka baki invite you guys ban ai ke jing bam ka bakerpan Rengnis kem kadon ke jing bam ka ba mi ha hiru ba Jisu ban bam. Ta kada na kala le chiu Jisu kini kan thei ngim shem ka le chiu Jisu ka ta Jisu nai na shadien ki kijat ke jong u. Pitip ki jiu ki perking hadu ta kamla ta ban kata ya kamet jong Jisu. Ngim ta da duai ya ki kan thei ki prabangi ki bawan chakmat ru ngidang kata na kli ngidang kata ngibu la sin terpeng de bangi duai. Ngibu la terpeng. Ha ki jiu le kum ta bom long hitadot. Bom long hitadot. Balada ka kentai lane usunrang kata ya no halon jong kurim jong ka kalong ka iki babian ti kani ka kentai ha bakali kata Jisu kala tip ya ka call show ki jiu
Namar kini ki bapai ya to por kali kta Jesu nei dan le Jesu abu song shania hakasuki. Namar bakane kan thei la long pa kanong pop la da kali kta Jesu baka song bat Jesu hajan Jesu la connect bat ka. Kalau ada connection, but namar kata kadau ka jimbom khu jo kan thei kan saprang how Jesu Christ. Kan thei kala tip ya kata. Katip ya kani da kadau kali kumno kali kta nana shadin ki kijat jo Jesu Christ bakin myo daw banong ba Jesu ulong bom khu ya khamat jongki. Kan aduh kata ngam nang ban batai ban pensyahin re kum kerukop ong jiu kolong ba tang su song sendaru ki ong bakal adon kata ka jing tu dan ni ka jing mut jong ka jing song ka song man aduh kata ki perkhat ki jiu tak ra ko ni kan thai balik kam tre ban ni song hajan ju Jesus Christ ke sulik ta na ki kijan ban pentik na ba ha ba ka ta ki kijan mut ban nga di ka syakri tang ka syakri ke munut ba ka di ban ta ki kijan Pi kakam kta ya kakti, kakam kta ya kamet, namara kabat nta ya kamet ba kakti, kamut kapan selai Jesu kapan selai nak lihat, kapan selai ki kijat jong Jesus Christ. Namar belai la kapan kta kumta, kila man keno o kaniru, lesi kadan kajing temu, banda yu bani song kurim ber Jesus Christ. Aduh kata ka strip, takara ka tip ya kini berkhoj, kakta nak ki kijat, namar la kta ki kijat, berkhoj ki Farisi, berkhoj ki Jew ki tip. Kadai ka syakri ka bakta ki kijan. Pi hadu kata ka jing klo jo kani ka kenthei ban le. Ban du burom ni la de khanang bau Jesu un yo burom. Den mar ka dau Jesu so ong ni yo ni Simon. Haba ka ne ka kenthei ka le kita ki ke baro. Ka sai ki kijat jong Jesus Christ da ki jing ja umat ndan tama ka dan ki umat ki jong ka. Balai ngalungo han ong balai ki ja umat. Pi sare ki ja umat nang ta ka pop jong ka. Maybe kalau belong pakai jauh umat nak pot juga. Andre ke jing pek ke jonga. Ngai pakai jauh umat namar ke jing arsap juga ni keju. Kata kari bang ngai. Ke jing arsap ke jongki ke bagi temu ban penjak burom yo try. Tak ada kawan syau. Mo kawan syau Jesu. Jesu tip ya kan ke dok not jongki ni ki Farisi. Jesu tip ya ke dok not jongki ni ki brio bagi temu ban le kata. Andre Jesu le ceki. Mulai ceki. Ke kentei pakai yo kan ni. Pakai yo ke jing arsap ke dok not jongki ni ki Farisi. Ngais kem kadi ko way na preng ki benda jong jing cha umat ke jong ka. Ka way na preng ki benda kala benda mar ka pop ka baka kala le. Ngalong ko pop ko la rem ko la jot. Handai sa ka way pa ka benda ka pelong ya ka ba hadu ba ka yo ban sai jing umat ke jong ka. Kala benda ru kum ju nama ka yo ka donut ka ba arsap jong ni ki breu. Ki priang ke nyu Jesus yeng tama ka jing temu ko long ban penjak borom yo. Ki priang ke nyu Jesus ban ya ba handai ka jing temu ko long ba Jesus un syak ban kan tho ndala mi na ka ni ka yeng ko jong. Kata dia kedok not jongki, kumta ke jauh ke umat, badak kita ke umat ke jongka, kelasai dia ke kijat jong Jesus Christ. Nang ta andal adep, nang ta kasih nyuk ni, ngalong ya konteks nyuk ni, kalau ilang jong nyuk ni, pakai nyat senang ni kijat jong Jesus Christ. Nomor pelai bom dan tawel hang ta penyat, ya ke kijat jong Jesus Christ. Bat sendan ke bakal alek, ke kampok susu bakan tei kalau alek kalong, kado ya ke kijat ke jong Jesus Christ. Kasyakri ke datang ban supen sai ya ke kijat. Handai kini ke kenthei, kini ke kenthei ke bangi ih ni kini ke dong pop banyo ya ka. Ka do sendon, kalau kampok susu, kalau do ya ki kejat ki jong Jesus Christ. Bat kalau pen slek ya ki kita ki kejat jauh dah ke jing slek ke remdor ke dabi alabastar. Kini bak kenthei kalau le. Jesus ong ya Simon me pat mele ayu nam ta jonga. Mele ayu. Me invite kini nga syeng. Jesus tip bak jing bam pen krek ro kam de ke jing bam pen krek ya gas. Jesus tip yang kita baru ke donut ke jongki. Wa me khot ke yang asy yeng tang ba memle ya ke ba de ben le. Shenu ko ma ke dabar, shenu ke jan, shenu ke tawel. Shenu ko pniang man slek ya. Kumugas ubala sa invite ke di kamram ke jongi ben le ni mem semle ya kata. Tak kadau ke di kenthei ulah dak le pop shibun. La map ya ka shibun namar ba ka. Kala kloy ban IT la ke jong ke GM. Ban pendan burom yo try ha ke jim ke jongka. Tu ngini pe artli ke lesson. Kita ide jing batai lingkot jonga pro khoi story jong ni ke kenthei ke ni ke benta. Artli ke lesson artli ke jing kai bang yo na ke ni. Kowe. Ke jing kai ke bening kong kale. Ban yo ya ke ni ke jing ubi. Ni ha ban tip ba ke ni ke jing ubi ke ni ke dabi Allah basta la tap au klong. Klong men swa ulong ha ke dur jong ukeu ngam tip ha ke rukom ngon batai. Ukeu piang bangi gidan swa ha ulong ha ke ni ke rukom ma. Ulong ha ke ni ke rukom. Nani ni jerong urit bau kli kat ba syapo ukam he ukam pelun to. Ti ban yo ta
Mana mensua kimyo still kimyo unar umyo tama kimyo mengi kumni. Kilong haki rukom kyu kibla shnari kendo. Te ban yo ban penmi ya kate dabi ala basta kate kibla ri kendong la aslam. Kala bu kenang. Ya kapang ke sitom bala dang apang ke sitom dan ke jing ye. Lani ndala yo khun yo kti la sha sngi ki por ki jing jen jar jong ki kila beli ge kene ke dabi ala basta she yo bat kin im na kata. Te tak dau la ri kendong ba ya ka khop. Bat ban yo ya kene ke dabi ala basta ningkong e kaba u leneka ki badon kidei ki hap ban pen pat yo kle joka. Ki hap ban pen pat yo niu kyu. Hap pen pat lani hap ban kle yo jing tap jongka. Artli kintin mala ambu pen pat yo kyu khra lani plit yo tu ya ka jing tap jongka. Khnang ba pen yo ya ka dabi ala basta. Kama moi tama kita kintin. Pen pat lani plit yo jing tap ban yo ya ka dabi ala basta. Jingkai ben kong dita. Haka jim ke jongiro na do ngi don Jesus Christ. Ngim pen pat no ya ka dot note ke berim. Ya ka rukom perkhat ke berim. Kumbolong siman nai pi ke dot note jong siman. Pi ke rukom perkhat jong siman. Udang ne haju. Udang long kom ju. Ke dot note lunar ke dot note arsap ke dot note jing arsap ke don hu. Ke jimun perkhat ke arsap ke dot note ke arsap ke rukom perkhat ke arsap. Nadong sidong ke don hapo ju. Ke jinglong ke berim ke don hu. Bat tre ban pen pat ya kata ke kentei pat. Ke kentei pat. Kadon ke jinglong ke berim ke jongka bala nyow ya ka ba kadai ke nong pop. Kadai ke nuti la se, kadai ke baklim la se. Bala nyow ke kum Simon. Kadai ke kloy ban pen pat no ya kata. Ke kloy ban pen pat no ya kata. Ka pliet no yo jing tap jong ka dabi alabasta. Kanang ba kanyo pen slek ya ke kijat jong Jesus Christ. Kadon kam yang hi ban pen pat no ya ke ei ke berim ke jongi. Kanang bu Jesus unyo ya ke jaka ke patmai ke jongi. Ông biasa sisian. Kadang kam yang ni ban syak ban pat no ya ke ke berim ke jongi. Kenang bau Jisu nyo ban pendap dak ke bertemai ha ke jim ke jongi. Tai di lesson beningkong nak ni ke jing tu kana. Kadabi Allah basta kalong barem dor. Bala thep ya ka ha ke kiu. Ban yo ya ka dan kam ban pat le ban plit u jing tap. Ban yo bau Jisu nyo rung ha po jongi. Nai. Begin yo ban pelong yi ke jing ubi khmat jong Jesus Christ. Kadang kam ban pen pat kadang kam ban plit ya kecim ke jonga jopi ke berim kadang bu Jisu yo ban rung ke temai ke baar lesson ke baar ke kongsan ba lesson ke baar jingkai ke baar nang ni ke kongsan ba kidon sibun ong pi menang ora tang arteli beningkong dak mau don kam ban pen pat ya ke berim kadang bu Jisu yo pendap dak ke temai dan kam ban pen pat ya ke berim bu Jisu yo pendap dak ke temai ke baar ke baswa ba kongsan ba ini kolong haba pi ai show play haba pi ai ke show play I ya ka best tam I ya ka best tam Pi kene kentei. Simon le yo, u khot ken yo Jisu, u khlam ai ka best. Tang ka umrum pun kre, tang ka tawelum pun kre, ka jing bam ro kam de ka best. Khum le kam ta. U khlam le ru em ka best yo Jesus Christ. Why yo Jisu ka balang normal. Leni ngala banong sakawi ka bakam khor le, why Jisu ka balang third class. Kata ka de Simon ule. But bon sin ke jing im krostan jongi ru tangi ayo Jisu ka belong third class. Ka jing syakri ka belong third class. No? Ka jing ye yo Jisu ru ka belong third class. Ayo blay ka ba best me ka jing im ka jongi. Ko male ka ni kentai. Ko ang fi menang ngipat menta ki don sibun ki ba best ka jing im ka jongi. U blay one fourth position, u blay one second position, u blay one third position ha ka jing im ka jongi. Ublay myo jaka khmat e joko jim jongi. Pai yakani ka kentai ta, pai yakani kentai plam mudur. Ka ta ka dabai alabasta ka jingubi ka barem dor tam e. Ka bala ban penim ya ka ba ka yeng ka joka shisnem klem bli bala. Menta ka kloy ban the ka kijat jong Jesus Christ. At least dadi ba ka shubu ro dang biang ai container la ni hau klong action Jesus sabu na me. The haki kijat ban pensle ki kijat. But how we no pring ki khana ki bla yathu men ba ka Mary ka le ekni ke ju ka jingle ka jongka ki we ki benta jo ka Bible kham tam ki gospel kini kisnan Jesus Christ ki ong balai ka penlen ba ka le ka Mary kam dei ko jo ma kam dei ko jo story hane ba ka Mary ka le ka pensle Jesus Bethania kyong kisnan Jesus balai ki pen sab ka Mary ya ka ne ka jing slek bala da pide shi yo phila ban basai ki bedok ki bakrdo kani ka kentai kadon ka barem dor haka Henry, hakmat jong Jesus Christ mdan ke barem dor. Mdan ke balong number 1 hakmat jong Jesus Christ ya ka. Takraw Jesus yo iya ke dok not. Baka bu yo Jesus hakmat.
ban ya kata ke jinglong ke jongka kabu yu jisu khamat ban ya kani ke koridor ke jim ke jongka pi ke jinglong ke jongka ko mala nyau da ka society ke nong pop ke nuti ke ba claim la se ke ba le ki kam jaklia hane kabu no shwai kata shadin namar bole ke kwa ban bu jisu khamat ka ba remdo ra ke jim joka ke dabi alabasta kata ka por hane ko em dabi alabasta ro kam don dor eru em ban bu khamat yu jisu Christ ta kata ko li ai yu jisu ka ba best tam baru jisu usyam sengobha ya kata ke jing ai ke jongka ko ong yo pi bang mana sa shi ni pat ni ai kum no yo jisu kai ka bangi ai yo blai hatu ni ai nem ko best tam show blai hatu ni la nem ban le ko le ni kan thai wat la dang la nyo ngi bi long ki ba pop ki ba rem ki ba jot ki ba sha kan tai ki bom don ki se mo ki breu protek yong ki ni ki bom long shu pi kloi nem ban ai ya kata ka best tam show blai ba bangi ai ka best tam show blai upen dan burom pe ngene kan thai ke ka bale jisu ongko simon kene kan thai no kala le shibun ki pop handai kala yo ma bro shibun kene kan thai kala le shibun ki pop handai kala yo ma bro shibun handai ma me pa namar ma minyo yala di ba mele shibu duna ki pop la map duna ru ya me takadau kene kan thai ka e shibun me e duna yanga takadau jisu ong sini kan thai lama be ki pop jong pan re klumong yo simon balama be ka pop jong me klumong yo simon kren wang hoi udon nu taw shakri bu yo map khndet bu yo map shibun ka thoi no bu yo map simon ka thoi kan thai bu yo map khndet ka thoi yo simon nomor simon yo i na de bu khumle shibun ki pop takadau yo map ta khndet u klumong pat yo simon ko simon ya me la ama be ki pop jong me wong kan thai la map ya ki pop ki jong pa bat ke jinget ke jong pa ko kan thai kala pen im ya pa tu lai no ha ka basuk ban yo ka kan tien no jisu long khele ya ka basuk ka de kan tien ka e ya do ta kata go in peace kumut lai ta ka le ka jing sok ka jing sok bo jisu kren kam de ka ta ka jing sok bong ngala lai ki jing e jing hande ka jing sok bong ka do nut ke jong pa phala lai no ka pop kam dan shu halo jong pa ka na san shar shu halo jong pa phala lai lu nya ka pop namar la pen im ya pa kata de bo jisu kren ya ka Simon pa wim keng ha ke jing sok jo persai budon ke spa kerhai tambah kamdon ke jing sok jo ko mensim kamdon ke jing penim hapo jo nomor bele udang yai ne ha kata ke jing long jim ke berim artli ki lesson ma ong pi mane ke mau kini ki artli wanum klet no shwaban yo ya ke jing ubi dan kamban penpat dan kamban plit yo jing tam but habang ni a show blay yo ke best what are you blay ke third class what are you blay ke second class ublay umman ni kita but ublay unai reward Mulai nak aku Islam ya ke bangi ni. Simon uai ke third class uyo la ke jong ke reward, kan thai ke ai ke first class ke yo la ke jong ke reward, lani ya ke jong ke bainong ke jong ka. Iduai. Try ai ngo ime sa sisin ha ni ke por. Ni yo ban puson ni ke story. Jong kini ki armut ke breu ha ke tin ke jome. Try ni so ngo ime bangi ni la long ko balong ke ni ke kan thai ablai. Ni la don ha ke pop, ni la senshar ka pop. Ni try bi la dang ni wan ha kamat jome bangi ai ime ke best time e. Bat ngi itu ya me ba me long try jo ke gym ke jong ni kum itu ni ke kan thai try nge tips kem ngin yo mat ya kata ka jing suk ke jong me kum ba me mala pha no ya ka ke jing suk hanai la dang ngi atrai ngi so hok hala de ko so hok ni pharisee kordet ya ke gym ke jong ni namar ba yo ngim yo mat ya kata ka jing map e ke jong me yo ngim yo mat ko try ya kata ka jing penim ke jong me yo ngim yo mat ya kata ka jing suk ke jong me namar ke jing sarong ke dot note kalam siya ke jing jot hane ke jing snorit konra ya ke jing sok kamen sim try to ai ngi bang su tho na ke jing kai barangi kwa bani i ka beauty ke jong try ha ke jim ke jing le ke jing babre jong try jisu hapo jong ni dan kamat men pai no ya ke jing long jim ke barim ke jong ni dan kaman plate no ya kata ke jing long jim ke barim ke jing man ai lat eu jisu ben petma ngi baladangi kwa shu bani i ya ke jing isnai ke jong try ba ke jing sok ke jong sencara ngi Kadang kamu yang ni try ban ai me ka best time e. Man ai ka jaka ka best time e ha ka jim ka jong ye me. Ban ai ki ke borok ki best time e shame. Ban me men le ya ki ka ban kam na ta jong ni. Ka khu ko try be ka ni ki jing kai. Kan sa ka do no sim jong ni. Ka long ka jing ka khu ngi. Man ka ni ka story ablai kan hikai ngi kum no bing nang ban IT la de. Man shakri ban le ya ka man ko khu ka jabe. Ngi dan chibun ki jing tlat ngi dan chibun ki jing duna. Snei tu ma be ki. Ba dalam ni try sa sien. Mungkin ai ka ba hatam ya shame. Orang try jing just ko sing dan chibun.